Hello viewers, ngai Shan Swear, naka Overflowing Life Discipleship Ministry nga pediang sumabhay fi sa sisin pat syagani ka channel. Ka jingkran menta kasngi ka day syapang kaktu kak ningot kibriu, kibau blay on sa penankam borba how ni usnam ahajar arsaw ne kat banangya kipor lani kalak banlong hakabas dang jong banai bat terter bat kanlong ru hakabak jankot jong ni snap tidak sengap bahai ni la fidain em kita ki briu ki ba ublai on pendan kami fi ngan shim nuksa na bible ngan shim nuksa na ka Mary ka thai sakti kalong ka wei ka briu ka ba ublai uda jit ya ka bakan long bakan pun ya itu i akun long mo ya u Jesus Christ ban pun do men sim khoi tiga banding kong ka lai thu ba ka Mary thai sakti ka dai kaba sakti kaba khoi ka em ka jing kaba khoi ublai shula ban penankam huri hura ekino ki atiar ki bakhlam pen khoi te ka Mary kala rikhoi yala ka jong ka jing karan ka jing sakti yo ublai bat nangta ublai ula penankam ka kata ka kriteria ka ban ka kaba ar ka Mary tang baka rikhoi ka danru ya ka jingat haba ublai lawan penbana lang bau Angel Gabriel ban sapun yau klung Jisu bat makan sang sakka kami jomu bat ba leng baju u an pandemi ki briu jomu na ki pop jongki kade ka ega bakram ong bakang Mary kala yo manlong ya ka kami jong u Jisu Christ ti ban penankam ka jingat penankam ka jingat u habo blay sedang penankam sedang man ai fika vision ka dream sedang man kuan keren lengba ka ketien jong ublai lani ulawan penpanai fi lengba ki sur ki baret lengba ki jing pasiau man sim khot un ai fi karan kam ba pindan ka jingat hau blai kata ka ba ka balai pi hap ya ka proses lani kata ka jingat inti pi ka Mary habala pentip ya kata ka hap ya ka proses kemudian kahap ya kata ka jing pun kaba khandai banai kaba pun khandai banai ngon ipi kalong kum kiwei ki long kami kahap ania iktu ki jing mo kahap ban pun iti klong kahap ban recap namar nda bakla yo iha itu klong kaba bat hakatu ka por manong bau herat Iem herat udah terang dik ban peniap no yau Jesus Christ namar balai begitu kira start kila jak no untuk utip ban sakha yau ni iem ti ka Mary kam tang kata kadan ka jingele ban hap ya daru iti klum ki hap black pat shari Egypt bayo syak ban peniap iti klum kam dei ga basuk but ni kan mau haswa ban kharu kap syong hai tu singo ibasma mo singo jing ba dan jaka no kam dei ka basuk ya ka long kami mata kila thia ki hospital ki da bakla da tang shuyul ara shi hospital emergency re ka to por mudur temut kam dei ka basuk ya ka Mary ka ba sau pinak kan mau ba ka Mary kala pun shwa ban penyatho mo bat hakatu ka por jong ka Jewish committee ki julen thamau lada manu lada manu ka briu ka bombat banyak tho lada syam bakala pun kun bat kam dei no tu briu ban banyak tho mo bat shwa ban banyak tho kala long ka kam auria kata mo ti kala ka Mary ka resru ya la ka jong ka jingim ba an sapan le ranya ka namar u Joseph ru lamut ban pelat no ka tela da pidai ki briu ki bau blend penankam pin hapsha ya ka jingle ran ya ka jingkran ban naka society ka jing syak kentat ru kenma kali ka jing syak kentat ka bajur pihak banyak ikan ni kamdai ka basuk pihak ban syak kran ban yang tang syak kran ban bom dai ka Mary ru leksi baru Joseph kila syak kran ban bom dai isra leksi la da Joseph undala penbana kalala ban syak len thama ban syak penyap ru kat kum ka Jewish society tapi kan mau ba kini ki nongrem ya kini ki briu ki bau blai penankam kandan ka jingten ju bar ka Mary hawa pun khatai banaya itu iklum kalong kum ki wei pat ki kemi nong halor ka jingjenja ban laya thu bat nitip ru ba
kat kum ka medical science bat kum ka kai ka ba jai ki long kemiru ha ka tu ka banai ka ba khandai ban sami no itu klung ban sakha no itu klung kadang ka jingele ha ka kemi ka tu ka por tang ha ka tu ka banai ba khandai kam ju kham yo thia ba man mi bat tang kim jula ban penihar man sim kidan jaring haring kat ru tang kadan baka BP joki ka shoot ka kio ka met ka ayu namar itu klung ila khiang bat kadan ban mi no kadan ka jingele kan ma kadan ka jingele ha baka ban khai kan ka jingim kan dan bet ka jingele tegam dei ka basuk ya kameri kani nga shin nuksa ha ka ba kenjamen sim ru ha ba kenjamen sim lada la fidei ngong ifi ban pun daw men sim ba khu ba pinle ke ngala dap kran men ne kadai ka ba pin hap yang lengba ya kani ka khandai banai ka ngasusim tangkum ka dak mereka la ban long ar na laisnam kat kum ka jingya ti wa pihak banyan hapadang gini gi jingya ti kadai ba pin hap ban len ladi ba pin kloy ban syak kren ban ni ki beri ban syak kan tat wat naki bahiyeng basam naki niam kirukom bat naki ya ka ba pipun namaru sultan ubishni ya ka ba pipun herat ubishni ya Jesus Christ ubishni ba kwa ban peniap namaru tip ban salai sultan utip ba lada pipun da men si bakhut ka ba blem le fi ustip batang sukha itu pinsale ka kam ga bakhra na ban tau blai na tau nya le persyak bet leng maki beriu unya le ban peniap unya le ban penduk jingkerman onon ra sibun ki bat pinhap ya leng ba ikini ki khandai banai ya kan ka proses ngon lada pikwa kam dega ba susuk ba pi ba kibriu jomble ki kran na YouTube ni ki let ban yalap keleng pimut ka ba sok em ki hab ban ya kata ka jing shashnia ya ka tes ngon ya ka tes hatu pi long fit ne malong fi yai ne ka Mary batu Joseph kila yai ne ngon kum ha kata ka por ki yai ne kum ha kata ka por ka ba tam ki hab ban yai ne ngon kim dei ban kuit let's see dan na pedang jong fi ki barang ya kani ka jingya ti umble ula pen ki fi do men sem ko fila yo like lot na kapap fila em si shat kom jing em blai bat fila pun ya kata ka bat menta fi dang ya kata ka proses ngono apa pi ya ka proses kan mau what let kuit na kani ka proses ngono what let ong turaji su what let knyum kameri kam shim knyum u joseph kam shim knyum yo blai ha pedang kita gi jing ha pedang kita jing sha be no herat ban peniap kumju ka dai ya fi ba finum knyum yo blai handai ba fin shania da ka jingat ba fin long ki ba yai sha apa ngi jingat apa ngi kita ki jingkran ban fi di long kaman namar kat banang jur kata ka jingele ngong fitep ba yau tu khlong la jan khang la se fi la pai ka banai ka ba khandai ba kata ka jingele jong fi no sultan kanang jur nang jur kala ban long ka na ki yin ki sam na fi kala ban long na tengah na ka tengah kala banlong naki bayatrai lang kala banlong nang no bat fi kanang jur kata jingele bat tang fi mio thiak men mit fi kendet men mit bat fi syong ban duai fi syong ban yaro yu try na hapdan kum kita ki nang bandai bat penjur nama fi smau tu ba utu khlong ula jangkha bat hadin andala kha no hadin dala kha pa uharat kam kot tu upak ban penyap di khlong ki ba asnam kena khlong habalakha pat la le ai wat Jesus Christ habalakha urang long khlong urang dan kam bandri tapi dan kam ban hadin bala pun fi la kha itu hadin ba fi la dap kha ye ti khlong kena pidan kam ban psa ye ti khlong yang beriu ba syapo beriu ba kenjam sim fidan kam ban psa da kadut ka badai men sim kamut da ka ktin jong blai pimla ban shuba mata madai pidai ban psa bai ti khlong pi i khlong ladam psa bha kitu ki bacteria ladam pen khut bhang anong fi kitu ki bacteria skila ban thau jing pang kan dan ka infection bat kila ban nyap kila ban pang stem man te kum juru haba ka jing long men sim kadang sedang pidai ban yo ye ki jing hikai ki badai kenjam sim mdai ba pin bam junk food ma ka kemi kaba pun ikhlong kaba aidut ikhlong kamla ban bam kini ki nashabar ke bam si bam kini ki alumuri ki ba khlam sat bang wat ban ai dut ikhlong ro akan mau bangi dang red ikhun jama nga ba i lok jama
Ngelek kumno ngida ya penkut bagi dah syat bagi tu bitor dut ngida sterilize no ngida ai ka dut ngida psa bagi kat no sin ngida pet mit pet yong ngida penlut por ong fi bahak ban ri bhai khlo tikom juru akaba kenjam sim pidan kam ban pikir ba namar utu usutan unle bet ban kejap unle bet ban penyap no apa ka percaya ka basyat kalau kum ta bat fini I kendan ka jingele kat ba finang psa takada pidi ban ya kendu ya ki beri ki jamu belai ki bala ban ai fi ya ka ketin jamu belai ki bala ban hikai do men sim ki ba ai da kita ki junk food ki ba hawawan ka jingele na sultan pimla ban yang pim dai ban bam ki jingbam ki ba mata ma dai fi dai ban yet ki dai ban dan ki kemi ki kpa ki ba kenjam sim ublai ula bu fi kemi kpa kenjam sim kum ba ya Jesus Christ sabarang red ula bu itu kemi kpa ba ken ri kum ju ha ba kenjam sim ublai ubu fi ha jeli ba ken dai bandan ki kemi ki kpa ki ba kenjam sim entang kata pi dai bandan ru ha jeli ki ki ba ya rap lang thot ki kemi ki kpa ki dan pre ya ka Mary ya Joseph ladan ki wei pat ki nong ya rap ni kitu ki shepherd mo ni kitu ki roastat ni ya kitu ki nong up lang berat kitu ki roastat ki maji ki wan mo ki wan ban lek kan man lang pili ban dan ha jeli ru ha ba ki mani lang hi ba syakri ha man sim ga jing sya batat anda fila janai tat ngabong ba fin janai ndan ba janai tat anda fila san ga ta jing long sim bat fila la man yu nakta pin sai I bo blem penan kam fi Pisadan ka bor bala dan ka maturity fin salak ban le ai nang ta Jesus Christ tin nak kata wat kerki manam kadan ka por ki ai ya ini ya psa da ktin jong oblay nang ya san manam wat pet na ki jing shakri wat I no shitang por oblay le se fila dan bon ki brio ki bang ngapo seni kum tangal ayo ta jing tu pa bangan selong tau nong ya la bangan selong tau nong pen kia bangan selong prophet na wi hari kan mau ka jing ka dream kam dai ke kam pila yo maka vision kam dai ke pila yo pihak le ai halor ka vision pihak pursue ka vision pihak ya isya kam Mary ru ka bagi selong takadan ka jinget bakala pun ka kam quit sipon mereka ya ini ano apa kita ke jinget kam dai ka basuk ha kita ki por hap syong do kulai no pi shado Egypt teraju akan ikapor kita ki boleh pendangkam kin wan ki attack sifi kin wan ki jingele ki balai project oh ngala ya kan ka jing ya kan ka jingya nanti ngai thu fi nak practical point of view ke ai ka bangaya bat mentar madang ya ngai ngo yu blai ba de ka jing ai yu blai ba na shan ya au apa lagi jing ngamla ban thu fi ne pi pet nang ni ba pet kran YouTube ti isok ndrai nga aingo ublay ba ublay ulang ubayay ne pat ladang iyay ne ha kita ki kentien jeng ngiyay ne ban le ban pen ko ngo wat kan wan sakan wan pi keling hau jis kesbibat pin sa i ublay unle ki kam ki bakra unle ki kam ki bakra pin job men sim ano pin job men sim pin le yalap pin job men sim ki beri kin wan chka jing kala ka bamut wat tang lang bangan ka YouTube channel ru abod ki bawan ban kala ka bamut bala yo iki ban be iki men sim man layo ban duai ka jing pang juki layo bakin pelak lut ni kita ki pop ha ka kertang jong Jesus Christ bagi layo ban pen baptis ru bat menta usnam ru ha ka ni ka sandi ka baning kong mang keren ya kan ni tu pi ba arngot ki men sim ngiyo ban ngin sayo shibet ban let ban pen baptis kata ka de ka jing kemen manong ha padang ki jing abang ilet yalap ha ka do ka Christmas syayau mat pran lawan we ba bala syakte syakum ha ki jinglien basni ngilayo panyalap bat mensyuar ngilayalap oh kadan ka jing ka buram shoblay you know bat lengba ki di jing pinsa le kam khrau shu na ta ki mauble tenom ta ka buram jam blay yaro you try da like share but subscribe chani ka channel na fidan kam ki jing duai fidan kam ru ki jing salok teks haka Facebook shan dan bermai swear ngani rap ya fi ni dan ka team ngini rap ya fi ban ai ki jing hikai ka bab sai fi kat kum kti jong lai knang ba fin long ki brio ki badan ya ka jing temu finum ya chu leng no fi fin long tau kristan ba pis ngau thu ka ai go bo blay un penan kam fi fila ban deu bo blay bu fi ban long evangelist u teacher unong hikai kti jong blay mo bat ki wei puai pat ki jing ai ki bo blay ai repi dan kam ba findan haka jeli
jom kita kimi kipa ki bakenjam sim ki balak ban yarap ya fi belai babu ini ku belai shibun sai sen pat da like dengan video mata fi like dengan video kan pen sapriang pat skiwai pina share kan pen sapriang shibun kin yo ya rajing kerku amen haleluya